Lyiur ne tlang, slap ne rang, heh um ne rit, jngut ne sngur, khriat ne shit, tang da ki shor kach. Khublei shibun ïa phi ki subscribers baroh kiba ju sngewtynnat ban peit ki video sha kane ka channel Storyteller Lyndon Iswan. Kat nang slem la nang bun ki nongsakhi bad ki nongpynthikna ba ki shor kach sen ki dei sha kiba treikam paka, lada dei ha pung lane ha wah. Namar ha kaba nyngkong lehse ki shem shitom ïa ka rukom khleh bad bym pei phang hi ruh kumno ban khleh ban pynlong kawei ïa ki saw jait lane ki saw ki jingsma, kata ka dei ka full set. Namar ki don saw tylli ki flavor. Hynrei ban khwai phi hap ban khleh ïa ki lai jait ban pynlong tang kawei ka mix flavor. Bad ynda phi la tbit bha ka rukom khleh, kumba la long kitu ki katto katne ngut, kaba mut ka jingkhwai jong phi ka la dei shisha kaba muja. U Matap Nep ruh la dei uwei uba la khwai ha ki bun tylli ki jaka, ha ki pung bad ha ki wah. Bad dang ha kine ki sngi ngi poi ha kawei ka shnong, kata ka dei ka Mawsawa. Bad uwei u paralok u la ong ïa ngi, to ngin ïa khwai ha ine i wah rit iba don hapdeng shnong, tang ba kaba bun dohkha bha. Ynda ngi la ïa sei rngwiang wan iwei i bah, bad i ong, hato ngin ïa pyrshang da uto u shor kach sen? Bad i bah mar ïa khwai tang shiphang i la ïoh kawei kaba la palat ïa ka 1 kilo tam. Ha kawei ka sngi kaba bud pat, iwei i bah ba na Bynther i la thied ïa ki shor kach full set, super full set nga ong, bad i la leit ban khwai ha itai juh jaka. Bad i la send ïa nga ka dur jong kawei ka dohkha kaba heh. Ynda la poi ha ïing bad u la thew, u la ong ba ka la don 4 kilo. Kumta paralok, kine ki shor kach sen ki treikam ym tang ha pung, hynrei kumjuh ruh ha wah, lait noh tang ha lum. Ka dor jong kine ki shor kach sen ki long kumne harum. Ka shor kach full super set ka dei 1955. Ka shor kach premium full set ka dei 1675. Ka shor kach super set 1380. Ka shor kach premium set 1100. Ban ïoh ïa kine ki sen, siew lypa ka pisa da ka Google Pay ha u number 883767639. Screenshot ïa ka payment jong phi. Phah sha ngi ïa ka screenshot, ka kyrteng bad ka address jong phi ha WhatsApp number 9089881428. Bad tang ha i khyndiat sngi ngin sa pynpoi ha ka kti jong phi. Lada phi kwah jingshai, bym sngewhun, kwah ïakren, phone khlem don jingsalia, khlem jingartatien, ïa u number 883767639. Ngi lah ban ïakren bad phi ha kano kano ka por, ha kano kano ka khyllipmat, lada phi kwah ban ïoh jingshai shaphang kine ki shor kach sen. Ha ka jingïadei bad ka jingïathied ïasiew ïa kine ki sen, haduh mynta ngim pat lah ban leh ïa ka cash on delivery. Kumta kito ki paralok kiba kwah ban thied cash ki lah ban leit direct ban thied na ka stock jong ngi kaba don ha Mawïong. Te paralok, lada phi kwah ban ïoh jingshai kham bha shuh shuh, pule ïa ka jingbatai ba la thoh ha kjat jong kane ka video. Khublei shibun. Shor kach sen. Next.